Shubor nakaslem jong unong san Hima. Working President ka khnam uba Thomas Wasa uloong ba ka jingdawa ka khnam ban ken Riewlum tang yaki khasi jantia badgaru kibadan hapo ka jela ka dei kat kom ka jingtho kabalapan mi da ka sarkar pedeng ka ong phimla ban kam ya ka certificate long trai jela lingba ka migration ne da ka ba shuphet shnong ya ka ne ulakren menta ka si ha ka bai dei bat ka jingdawa jong ka khnam ban ai ka schedule tribe tang yaki Jaidbynriew Riewlum Kibadai ki khasi jantia badgaru kibadan ha ka jilla ha ka bana kalyang ka seng kadalet ban bu jingtho shau chief secretary ka jilla Halor kani Halor ka jing Pyrshah jong Kiwei ki Jaidbynriew Riewlum ki bamdai ki khasi jantia badgaru uloong ba ki don hok ban Pyrshah bat ka seng ru ka sngokhya ya ka jing du nong ka jongki uba Thomas uloong ba u chief secretary u hapet kat kum ka shithi ka balapha na ka tanat kampo yeng kari India da ka baong balada usngap kumta kamdon jing bat ki kam ki renti baro 1955 dan 1975 kakrannya ada kau dulu pimla ban claim schedule tribe by migration kata kami bawa mengenam kalau Ministry of Home Affairs lembaga citi lembaga apa chief secretary jong baro jela ko ya bakal bagi guidelines ki masyarakat ba ulu bala banyo yang katakan schedule tribe benefits ha sila jauh. But kena city kamu ba only in the state of origin. Tahan kiraban yo tekini ki ba lek Pyrshah ni sotui ba ki ranadu kandang baju nong ki. Kandang baju nong ki sokhya ya kandang nong ki ba kita ni ko bagi persniau ya kai bagi kuat persniau kai bagi kan mangi nak dengan sini pada bau chief secretary uhap pe lembah ki city ki jingtho ki balawan ko sarkar pedai nak batang kita ambil ngomong ya ke sarkar ka jung ngomong snap yang ni dan snap yaki ka bangi ngam snap yaki direction jaga Ministry of Home Affairs balarang snap kita ya tara ka menjing ki kam ki ya beri ora nah pada dalam PI ini ni habu bakle rakti jera Kiwei karena kata ada polisi kalau saya orang lihat apa dia lada akan dengan juk kamera lalu ni PI kini dibentar di bangsa let's say ke unemployment of youth jomi kana cakap susu but nak tarik ada kapor ada kapor ya hakipor ada ngelato iki biru ka state government ka ada kapor ka state jongi bangin Riewlum ban pai bian ban penbek mai ka presidential order 1950 hakaba ka bentang ka hatway chapter 11 kila list kita disuruh try kebenaran of state kum ka state atrai Jingïoh yang ini presidential order hakapor bilang deh ko kejelasan bentang ada kejelasan aja bah kadai kalau ada kapor ya MP ya state government bahkan Pyrshah banyakkan bahkan central government banwara amendment maka temayo ya kita presidential order kan bah kibadi ki indigenous tribe ya kira do nang nak Jingïoh kerdan status schedule tribe